Hatu Phi Sngew long marwei dan gi ba Sngew thu epi bun sin Phi Sngew bom dan jingteng show ban em hatu shisha kini gila ban long kam ta lada kun no hang ni kan bam du ye ga jingem jong shi sin ga sngi kan pen jok kan pen klep bi kan pen yap kadan ga jingem pe badan marwei but Sngew long marwei hagi jingem nu bre ki dumbe ki jingku slai lara ngimiele igani ga jingku slai bun sin kalam shaga jing yap ka jing buri yiki gi bapen Sngew long marwei kaya lam bun sin shaga jing jak henry ban pla yake gi bapen Sngew long marwei kadai ka jing jak you know pat nyin pla hapneng ka kula hapneng ka jing e hapneng ka jing le hapneng ka jing em bat ka jing yap ublay utang yu breu amban nong marwei henry ban dan ka jing e dei iwe namar Sngew tho ye jing dan kamu breu ban long ginang jak nginan kam man pla lagalong hayeng asem imei pa ki men ki para ki parlak parjo ki bahiyang bahasem ki bingla ban shania lakalong ki nong islam hagi mission ki belang kristan ki institute ki university ki school ki hospital ki belak banai jingera ke jingga shani ki jinggu jok ushabi jong jing jok iki jingku slide baro ke dei ki jing pla watch up ting ban le iki ni jing Sngew long marwei kabala ban mam du iki jing em ubrio compare kan usha ki jing ku slide ki tablop ye pi henry udan ubala kloi ban aiti yala ke jong jing em na ka ben ta jong pi ubakula ban am ino konswe ude usim ubakrau ni ka bakrau ta ubakloi ban long ubarlo bajane uday Jesus Christ ubakloi ban Sngap igi jing plang gi jompi bat pen kia igi jing ku slai gi jom yenes kal nong bakat san ga dekat bakat san kong ngam khot shu ki shakri namaru shakri om tip ye ke able le ukan ra jom henrei ngala khot ki lok yapi hai shu Jesus ulang ubakloi ban yara yapi Bye.